As you're aware that we have put up two committees specifically to look into the Khasi Jaintia and the Garo tribe. Ka bha kein ba kin da leh scientifically mo, kin da beit ïa kita ki theory, kin da pynshong nongrim na kita ki theory kiba pher bapher, kumno ban lah ban sei ïa kata ka shaphang thymmei jong ngi u Khasi, kan jyntar la bha shibun eh. Da u Chief Minister ni dang thang man sha program thari ïing kaba jong madan research program. A·chik rangni aro Khasi rangni, uamangni ma·am biko sandina gita dakani kamara. Skanggipa de ong·gipa anthropological perspective ko ra·bagen ïa ngan, anga de nika A·chik jat aro Khasi jat. Ba dia songo ni mancha ibaha. Ba dia songo uamang songdong chingachim. Uarangko sandie nie iarangko tikhana gita man·gen. Gnigipa jatni itihasni gimin. Banoni mai dake a·ba chingachim. A·ba chingaoni man·shrang jang mangba matna depet jatni itihasko uina gita, nambati uina gita, aro ong·e uina gita, aro ua uiachi maiba nambatatnirangko, ba maiba ong·gija segiminrangko, ba chanchiarang donga ong·ode, uarangko nambatatna gita man·gen ïa le chanchia. And do a detailed research, including DNA mapping, including different linguistic linkages, cultural linkages, to document different aspects of both the Khasi Jaintia tribes and the background, and also for the Garo community. Kam dei ba nga ïohi ïa ka bor ha ka politics, kam dei ba nga ïohi ïa ka jingmyntoi ha ka politics. Hynrei nga sngewthuh ba U Blei u la pynsuh hapoh ka mynsiem ka jong nga, ka dohnud ka jong nga, ba ngan ïeit ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Bad naduh ba nga dang rit, la pynsngewthuh ïa nga ba ngi long kawei ka jaitbynriew. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam, u Nongtrai, u Muriang, ngi dei kawei ka jaitbynriew. Ka dei kata ka nongrim kaba skhem hapoh jong nga, kaba pynlong ïa nga ba ngan ym lah ban pdiang pat ïa kiwei ki jinghikai kiban wanrah ïa ka jingïapher jaitbynriew. Kane ka jingsngewthuh ka jong nga ïa kata ka jaitbynriew Khasi kaba ïar ba ngi la tip, ha kaba hapoh jong ka ki don kita kiwei pat kiba ngi tip, ki kyrteng, ki Pnar, ki Khynriam, ki Bhoi, ki War, ki Lyngngam, ki Muriang, ki Nongtrai. Ngi long kawei ka jaitbynriew. Bad ynda nga la sdang ban san, nga la ïaleh ruh ban wad ïa la ka jong ka jaitbynriew. Nga ïaleh ban ngam, ban tih ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga la pule ïa shibun ki jingthoh, nga la pule ïa shibun ki kot kiba batai shaphang kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Hooid, ha kane ka por kaba mynta, ngin ym lah ban ïa ngam, ngin ym lah ban ïa tai, ban ïa kren ïa kata ka thymmei nangno ngi mih. Hynrei ngi ïa kren ïa kata ka jinglong jong kane ka jaitbynriew kaba la poi ha kane ka ri kaba ki ong ka ri umsnam, u ngi u kong, ka ri ki 30 syiem 12 dolloi. O, nga shu pynhun beit ïa lade tang kata ba ngin tip ba ngi dei kawei ka jaitbynriew. Markata, ynda nga la kham san, ynda nga la don ïa ki college, ynda nga la leit ban pule, nga la nang pynskhem shuh shuh ïa kata ka jingsngewthuh bad ka jingtip ka jong nga ba ngi donkam ban sngewthuh ba ngi long kawei ka jaitbynriew. Bad ïa kane ka rukom pyrkhat kaba nga don, nga la wanrah bad pynsuh ruh ha ki seng kiba nga la don bynta kum uta u samla uba don ïa ka jingtip khlieh na ka bynta ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Nga la thrang naduh ka mynsiem ban ïohi ïa ka jingïatylli ka jong ka jaitbynriew. Nga la thrang naduh ka mynsiem ban ïohi ïa ka jinglong kawei jong ka jaitbynriew. Namar ha ka jingïaid lynti kum u samla, ynda nga la samla rangbah bha, ynda nga la pyndep ïa ka jingpule na ki college, nga ïohi ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka don hapdeng ka jingjot ka jingpra, ka don hapdeng ka Hapdeng ki para Pnar ka don ka jingïapait. Hapdeng ki para Khynriam ka don ka jingïapait. Nga ïohi ïa ka pait ka pra jong ka jaitbynriew kat shaba leit. Dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit jong nga, nga sngew ba lada ngim lah ban wanrah ïa ka jingïatylli, lada ngim lah ba ngin ïatylli kum ka jaitbynriew, kam don jingmut ïa nga ban ong ba ngin ïalam ïa ka jaitbynriew. Kam don jingmut ïa nga ba phin pynlong nongïalam lada nga ïohi ba ka jaitbynriew ka jot ka pra ka ïapait. Dei namar kata ngi la sdang kein ban ong kumno ban wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng ka jaitbynriew. To kein ngin kynmaw ba ngi long kawei ka jaitbynriew Khasi, ha kaba ma ngi u Pnar, u Khynriam, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam, ngi long kawei, u Nongtrai, u Muliang, ngi long kawei ka jaitbynriew. Kumba nga la ong ïa phi ba nga la pule ïa shibun ki jingthoh. Nga la pule shibun ki jingthoh. Bad nga la lap ba ka don ka jingshisha ha kata ka jingtip kum u khynnah shaphang ka jinglong kawei ka jaitbynriew. Namar teng teng ka rukom kren jong ngi ruh ka long kaba shong sting. Ngi kren kren da pyrkhat. Kata ka kylla long ka history. Ba lehse na ka rukom kren ka pynjngai ïa ngi ba ngi long kawei ka jaitbynriew. Ha kane ka kot kaba dei ka research work ba la thoh shaphang the Khasis lane kita ki Khasi, ba la thoh da i Doctor Helen Geary. Hangne i batai kumno, i ong, most of the clans and corps of Khasi Hills claim that they belong to the same origin, though they migrated from Pnar area. The list will give us an idea. Ngi don shibun ki kur ki jait kiba ngi ong ba ngi long na kajuh ka kur ka jait, wat la ngi wan na ki thaiñ Pnar nangne. Kine ki jait lehse kiba nga kwah ban pynsngew: Diengdoh Bah, Diengdoh Kylla, Diengdoh Shngaiñlang, Pariong Khynriam belong to the same kur with the Laloo Pnar. Kine ki jait kiba la jer ki long shi kur bad ki Laloo kiba don hapoh Jaintia Hills. Nangta shuh shuh ko ki paidbah ba ïeit. Shabong, Mukhim and Khynriam kiba don shatai belong, kiba don shapoh, kiba ki ong ki Khynriam, belong to the same kur with the Shalam. Kaba mut ki Shabong, ki Mukhim, ki Khynriam ki long shi kur bad ki Shalam, ki Pnar kiba don hangne hapoh Jaintia Hills. Thangkhiew, ki Khynriam belongs to the same kur with Slong Pnar. Ki Thangkhiew ki long shi kur bad ki Slong. La batai shaphang kata ka jingïadei ka jong ngi shi kur lane na kajuh ka jait ka khong, kaba ngim lah ban ïashongkha shongman hapdeng kita ki kur ki jait. Kane ka la nang pynskhem ïa nga namar kam dei kaba nga shu tip ban ïathuh khana mano re mano, ïathuh khana puriskam, hynrei ka dei ka kot ba la pynmih lyngba ka jinglong jingtip lane ka research work kaba la leh da kine ki riewstad ki riewshemphang ko ki paidbah ba ïeit. Mynne ka la don ka jingkren ïa ka reservation policy hapoh Assembly, ka mat kaba nga la rah hapoh Assembly ban ïakren ïa kata ka recommendation lane ïa kata kaei kaba kata ka expert committee ka la ai jingmut sha ka sorkar. Ka la don kein ka jingpynpaw ba shna ha kaba ïadei bad kane ka reservation policy, donkam ban kyntiew ïa ngi ki Khasi. Ngi la khmih lynti ba ka sorkar lyngba kane ka review kan kyntiew ïa kata ka bhah thungkam ïa ngi ki Khasi 47 bad ban ym ktah ïa kita ki Garo. Haba nga ong kumta nga da kwah ban kren shai kaba mut ba ma ngi ki Khasi ngi kynthup u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam. Kata ka dei ka jingmut ka jong nga. Hynrei shim kabu politics ban pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah. Namar nga tip ba ka seng NPP, ki MLA NPP ki da tieng im im, ki da tieng ïap ïa kane ka party VPP, ki da tieng thot thot. Namar kata ba ki ong hangne te ngi la ïoh kabu ïa ngi Ardent. Katto ki la ïoh ka jingkhlaiñ, ngin leit rah da kane ka bih ba u Ardent u isih ïa ki Jaiñtia. Ba u Ardent u pyrshah Jaintia, ba u Ardent u peit poh ïa ki Jaintia. Ko ki paidbah, nga ong lada nga kren ïa ka Jaintia, ïa ka jaka, ngan ong ka Jaintia, ngan ong ka East Jaintia Hills, ngan ong ka West Jaintia Hills. Hynrei lada nga ong ba nga kren ïa ka jaitbynriew, nga kwah ban ong ba ngi long kawei ka jaitbynriew Khasi. Kata ka dei ka nongrim ka jong nga. Ngin ym shah shuh ban pynpait ban pyntra. Kam pher lada kita ki ong ba u Ardent u peit poh ïa ngi ki Pnar, ïa ngi ki Jaintia. O long ma phi halor, ngan long ma nga hapoh ruh, ym lei lei, tangba ka jaitbynriew ka long kawei. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ngim kwah kyrdan, ngi long shipara. Namar nga ïohi ba la pharia ïa ka jaitbynriew da ka jingsngewdong, la pharia ïa ka jaitbynriew da ka jingsngew kynhun balang, la pharia ïa ka jaitbynriew da ka jingsngewniam. Ha ka Voice of the People Party ngim kwah ba kan don ka jingpharia ïa ka jaitbynriew. Phi long ne ym long Khristan, ngi dei ka jaitbynriew, ngan ïeit ïa phi. Phi don na kano kano ka balang, ngan ïeit ïa phi. Namar ngi long kawei ka jaitbynriew, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Kaba sngewsih, haba nga wad ïa kine ki briew, nga la peit khmat katto katne ki briew kiba ju pyrshah beit ïa u Bah Ardent, kiba sngewtynnat beit ban ther ïa u Bah Ardent. Nga pyrshang ban ïit ïa lade. Haei nga bakla? Nga la ïakynduh kam aïu bad utei u rangbah, lane bad kita kiba beiñ kiba khoh man la ka por? Don kiba nga lap, nga lap dien ba ka daw ba ka long lehse namar ba nga nga dei u Khristan. O, kam long namar kata ka daw kaba dei ban itynnad ïa u Bah Ardent. Ko paidbah ba ïeit, nga ju ong, nga ngeit ba wan shuwa ka jaitbynriew ka sa wan ka niam hadien. U Blei u thaw shuwa ïa u briew, u sa buh ïa ka niam, uta u briew un shakri ïa u Blei lyngba kata ka niam. Te namar kata nga ong nga dei u Khasi kum ka jaitbynriew, hynrei nga la jied ïa ka jingngeit Khristan ha ka jingim jong nga shimet.